Kublai pi ki paralog ki baju pet baju kershan ni uri news channel ujangi hagani ka por ngau shan shla hani ka por ni don but way na ki samla ramba chon ka them ri phoi ka jungi ubala ju persang benno semyang hagi babon teli ki kam banwan ra e ka roi ka par la ne ka jingman toy hagi babon ki liang ka dong ri phoi ka jungi ita idei i samla ramba John ramba te ale ne ka por ni kran bat i bat katu kat ne ki mat ki bai don man persngo persna ka jingi ai leti ka jungi bat ka basak mat ka bai don na kam ri phoi te kublai pi ba John ramba Kublai ba shan ka por ka ba koridor ka jong pi ba pi pen light ka por ni por bendar lang bat ni ha ka studio ka jungi banyak kran ban persngo persna apa dai ba ka ayu te kan diat ni kwa ba pen pen itu supaya ba elade Kublai ba shan ya pi ka ribhoi news ru ka bala ya wer yang ngadak banta kan ni ka jing ya kren ya peliu jingmut kata ka talk show ka bagi ong te nga ngadai ba John Frankie Rembai na kan ni ka thain nong po jongi na mauro ngala kha la he hang ne te ka de kata ka ba pi ong ba nga ngadai sportsman la da kren ni kata ngadai ngori u sport nga bot upara jongau lambok Rembai bodi player state football kat Arsenal mulai kan dengan Meghalaya ngidei ki player state ki banengkong tam na thain ri bhoi banrung hapo special sport authority of India hapo sai upara jonga urung haus nem khandai spa khandai punriu haga football nga ngarung haus nem ka khandai spa khandai punyo haga bakut jong nem ka khandai spa khandai punyo ngalit school le ai hapo Saint Paul school nang ta pada nga pendep ya ka matrik na po government boys ti ngasem pat nadu kita ki perbadang kena khandai spa khandai pupra ba kala fail lupa haga sport hapo India nganam penmi kerteng itai coach jungi bam jiwan training di central coach jiwan ban hikay yangi hagi tagi snem tengi safar bangam yo ika good basics haka sport then nagaliang director is very good ba Francis Marwain retired tharai menta henry coaching wise kam biang hapo sai kabam kadi ka biang facilities ka biang henry ka coaching kam biang teden hadin ketu pati tang henry benai ngadang don ha class 8 ti kelawan jit no yang apo kiwan le trial hapo Shillong na Tata Archery Academy ti ngam jutip ka Tata Archery Academy ti ngasa jit ngade usan rang mo banengkong agal yang mil iban saralindar blaleka negeri India ru ilet lang bat ngangi sajit hapo hangthi hapo Jharkhand ngilet ban sa kadi ka contract basis mo nam takatukan nesnem ti hadin ketupat ngasa hapo Tata Academy tang katukan ne benai then ngasha khot ngajoin no sapo special area game hapo Delhi ki ong special area game hapo Delhi ti hang teiru ngasem biang ba any government organization ka fail by imat kino hikai jongi ki yo tangi ki tulom ki coaches kam biang ka grassroots level ki jongi hikai kam biang ka ai ka bangayo Tata Archery Academy ti hadin katu ngasdang ban pekmat then ha ka por bangapas no ai ka matric ti ngasa khot sapo army ti ngasa khot sapo army halata kapor ka bangasa khot mga ngakan mau kas government of India udah usnem arhajar lai ngasa khot hapo army masin pas ke matric hausnem arhajar lai ka government of India iman bakal afil plat haki sai mo ngama apan ong ngamtip ya kata ka ai kumba ars pa klore ka army sport institute apo Pune kin ban prepare ki Olympic player then hangtu ngasay ulit siya po Pune. Ngayon ulit siya po Pune umday ba ang mayo join siya kataka academy due to age ngasuyo ban like practice katukat ni. Then hangta ngasay kundu yung major bawa uboong ba pila yadon ka experience ti ngidon kam coaches hapo army. Kay ba pila ban le. Tengah nga dan katuka instinct ka ngala bahaban hikaya kibay. Ti ngasungthu ba ngalala na mga layo ay ka basic ka babyang ba hapo Tata Archery Academy. Dan ngasalit hapo Assam Regiment ngasalit nga sa John Sindon nga dani ka basic real benay ka training renkan kay ka bangala smuhun hadu kini kisngi ka long ba hakata ka snem hapo Assam Regiment du snem arjar lai ngayo ban recruit ban sim trial ngala pasang khot ikasi ngimton player ngayo ban recruit iki kena Manipur kumba khat armut ngayo ban punring hakakam army long habjit himanga ka physical test ka skill banne archery ka physic ke jongki ngasayo ban pedrung yaki hadu menta khat armut kini kila ayo ka rang kidon ki bala job hapo national level
te kumta hapo army arsnem hapo sistem siteng hapo Assam regiment major bawa bolong he ba komandan jongi penbiang ke facilities ibro te ngi yo ban wat kini ki player Manipur jongi ngi job ka Indian round gijing pat ki ba kum kino ngele ka ki ba piju ya kendu kum kino ngele ka jelama ki gijing ba piju ya kendu ba pat kajing menshua ha kitu ki snem mo kat no snem arpo snem menshua kajing hi arpo snem menshua ngim pat doni ki social media kajing hi kumu sports man na magalia kan ong ipi ka bangalap mangana grassroots level kadon kaying kesem ka bang habiro ra megalaya ro kata ka dai jong ba wood wat solia ikpa jong mat sidorwar ngitip baro idi international player idi director mentah ha ngam tip ikpa jong ha ko perbanang khna ba ipa jong ha ki di perlok ita ida ichisha ida invest bat isar arwan tariang ru diskutri jong ka archery kidir ki bro invest de ka pesai ladi ki je ka sport mo kum kini ki bro ki bangam la bang kret ki ki bla contribute shisha ka sport archery ti hakibe ki feel hapo meghalaya hi ngasem ba kaduna pa ka grassroots level piu ngala sa Manipur habang asa Manipur sausan baje kamu landat buat kelinti semkin kajing yang mara step boxing utu kickboxing utu football utu archery utu ngapet ba Manipur ka sport kadai a way of life balai kalong strong kumtai namar ba ki bro hangtai ki association mo ka grassroots kadai association ladang ngiong ya kanong ranar ka Mirabai chanu dai kadai ka association ka papen kiwe ka tengah syam bahastit jongi dari hanong po ne dari hakiwe district number tip wad hanong po ngalak unut bang nadu pengadang sedang kena ngadang sedang sungtu sport sunam kendai pesan ngayu ba kalau di rong bah po riboy haka grassroots level hangni don ka NSCA deh hagis nam dan kena nang NSCA ka kamlong aktif mentale ya suppose nam ngam sernu serngat syu tengam yo hapo riboy jungi bangidani ka grassroots level mo ki association ki big bah borok we kisting nong ifi but ngalene nong ifi wat ki persa jonga ki bahi ngasam jonga ngam sya syu bakene ki sport nang aku bikin pule putih ngalong kumta namar bangala ala palat hadin bangala ino ke army ngala persang ngawat kam hangni hapo state jong lajong hapo riboy district ban nganut badong yapi ngadai ubru bala pas hadu nyau teli ki DSC hapo riboy district solution committee upara jonga lambok rembai hadin mengedap ki matrik ki kelas 12 ngila yakun bahang ni ngidei ki fast sportsman na po riboy ki barum sya po sai upara jonga ka football manga haka archery upara jonga mana pamitu haka sport kat arsenal ngila kai kai ke bang isu tu ya pat handa po Meghalaya kalong ba wat upara jonga bla kai na ka state Meghalaya kat arsenal senior player u apply kampulit hagis nam gi ba mensyuam kan mau ka snem claim yo kamut pilong sportsman ayu bla kai national level kat nosin show emdan ka sport policy emdan ka monitoring committee ban budin yano shwan ai kam sarkar kan kumanga upara jonga ngila apply hang ni hapo district selection committee hapo riboy pat ka batham ula bahangan ngan that mentai mo ya kane ka jingjah ka politics pitip ka ja ayu hausnem ar hajar nyo ajar pra bashan nganut ban hang ni hakata ka por da sensa ka kongres kadon ko ka post ka baki ong ka soil demonstrator nga bot uli upara jonga kum ki sportsman ni apply shaban apply kata ngin hab mare shwa na po nong po hadu ha umta nyo kilometer up and down kat saw kat ki bapas mare ha taming balabu kin yo ban tho return kan ya kan ka soil demonstrator ha ka takas ngi don ko jingja ka bangam laklat hadu kini kisngiru kaja kum nang nari boy jongi laya mare ngabur para jonga ngila long top 5 ngila ya pas ya mare ko balai spa angut mo ngidon dik hajar tiba apply dik lai hajar lai spa angut ni pas ya ka jing mare tamo mangi lai spa angut nginang eligible ban tho ek written test apo St Paul school ngali tho ek written test very good ngapas dan upara jonga upas dan haka written test ngadai kumno ngami kerteng kumno bapara nakilai sepangun ti haka parmi result pada kita ke DSC kibade ki kongres mo bathub ka kongres haba ki interview na sipho tali khandai tali ngala ban jawab tang ko we feel very confident nga jawab te ki answer tanga de sportsman ngala sai ki certificate baro haka parmi okam mo bi okam hitip hadu kata por ngam jusania asu ke politics haka parmi okam uyo kam wai ubru bang itu hi uparasnal jonga hi nang na thai nang po uyo kam number ba udan ji day bat ki DSC member bat ki bru kongres kata kapor uyo kam fitip uta umare tang kom ba kilometer ula pri kikit ki pulit i udah ke gypsy
Dan haka return ngam yo EU ngam unum yo return. Haka pori okam sarkar uyo unya ubreu. Uba kelempas wat ya kamare ru belas sakit do ke jip sitang kilometer buna amare. Te kamu kalau afil ke sistem lah hang tala apa kan bakalang corrupted, kalau kriminal. Dan adu kata kapor kada isi sisa ya ka politics. Tada ngam juran mentah ni hari boy district ya ka politics. Dai tahun sedem arajar khatlai nga support yo perlok juga babat hak nomali ngami khmat ban kompas election. Henry mentah pada dengan yo iba. Ladang ngalong outside of politics. Kini ki crime badai lagi politician kan long silong kan. Tada mentang tu ifi arah jar khat arpulai ni. Ngan mi khmat sisa ka politics. Kumno ngan mi khmat ka por kan sabatai. Ngan sei madam lut namar ka long palat khamtam laduk bawan ke MDA government lele. Ha kongres kerja komta. Ha MDA government pada as businessman nga syamba. Ka state kala duk palat ni businessman ngla safar palat. Hadin kita ki kam sport ki bapila ya tentu. Mentah kumbang ngitip bapila hiar sa kam khai. Tenaduk meno pila hiar sa ni ka kam khai bat ki kita ki jai kam khai ki ba pijule. Pat ki jing khai ka long ba house name arhajar san ru ko completely bangala ino e ka army. Di house arjar nyo ka jing khai jing nongkong jong na ka dei ben. Kalong ka jing khai ka manemu. Kalau ngadang kena ngasang haposor ngasang hari boy ti hakata kisnem na persang menteri doyong ngangam. Dan lasasdang menteri doyong sunem arjar pra. Teka don ka proof ru balai bangang ada ibru persya high level. Mo ngakran ti khmat ki paida. Na persya high level bha raw kalong ba. Kani kadai ka mining juga bat ka custom and excise. Ka bangala sedang lalu kisnem arjar pra. Kani kadai ka tax ka bangasiu, syaka DMR, syaka custom excise, bat syaka VAT ka tu ko por ngindon GST. Ngam jutip iki illegal. Ngadi ubru babiang kuat bha ngak hayi doyong sport Bangladesh kum exporter na po kongong sepo Bangladesh. Dan nang ta pada suki-suki nga sasdang ban khayi chalan. Na jentia ngapan biang kuat po custom tiktak ngadon ka we ka mining ka baki kuat kidon kami ka patai ka landmark ka bangi mining hagi por kami ka mining policy. Te kami ka custom ka penpau yang nga bangau jon rembai kumno nga siu tax ken. Na ta dawa sa sumuthu bha balai ba naduk bawan kami ka sarkar MDA ar hajar khat pra. Nganong yepi Hakapor mga trade yung osdom arajar pra hadin mga trade network hadu arajar khatsau shabon kan jiti ka state Meghalaya jungi kadai ka bah hetam ka revenue hapo north east manhakan ni ngadang wana dagalan ngidang yakran bat ki director ki ong wow revenue of the government of Meghalaya is so huge from mineral resources ka bangim la ban compare mangi nagalan Henry pinpet ba kumbal ong manuel badwar perlok junga baka collection jung ka state revenue jungi kadai tang below 3000 crore per annum is a very wrong ngantu ifi. Namar ka leakage of revenue hapo Meghalaya jungi ngi ubla atray practical da kasalan mentangan tu ifi ba ka Meghalaya jungi kala sya tu im pet haki license nem. Bat kata ngano menong peleng hangle. Hakar gaj ka khandai ka jing kenok ba serkai ba ya ujim sagma. Ba khayitu ya doyong. Haduk ba ka UDP ka sang UDP ngasngo. Kali persya ke MDA buat ban mino ru ajan prasa ka sarkar ru Henry balai pade ba menta home minister de UDP MLA bami doyong nang thi de UDP na po clearian nang ta balai ba mangi kinong khayi ngimyo e kada kasalan ngimyo e kada kasalan ki yo tang katu kan ngut ki bru high level kani ru kadi ka manipulate salan katrok ka klemnya susil e kada kasalan Te Pak John haba kumta pate ke pa kajing kumunong khai ka jela ka pishan ba kajing kalong kumne kin bashan kajing hi kalong barok kinong khai do yang bataya fi pek ni poi sepo berni da babangisi ka sarkar da kasalan sau pulai hajar laispa prapo kawai kasalan hangni ngisi ka central government hata kapor ki baki on ka central excise duty ya ka state ngisi VAT ya ka district council ngisi ya ka forest tax Tegamut sau pulai hajar ngil apoy siya po berni. Marsenwan kane ka MDA government ni habya siu khandai pusan hajar kata khandai pusan hajar wat smutu bakalapet ba kamlet siya ka sarkar. Kalet completely siya kita ki high level. Nang ta ka department ka belong very criminal ba kane ka high level banya tu idoyong kade ka transport department. Ka home department labat da iba remboy. Nganum keno iba remboy na mangamton ki sabut. Tabaka sabut hika pau ba ki pulut ki pelat bet ki trok doyong ki belasiu pisah ha cleariat bat hapo west kasih hill lasiu khandai pusan hajar kam lek siteng kar usha ka state kan ne ka jinga sam ha padang license nem
Transport Department, bat Home Department kapau tengkren. Ba John kendian. Kalau don ro kapor ba kalau don kajing keno kalau don kajing syukur habede bakini ki networking marketing. Dah luar kena ki ibe fidan ban onglan ni ban pensha. Pi kembang ajuban ya pi, dia sudah arajar nyo. Mah ngah kapor bang Indo Sipai. Ti kita ki perlak bi kendo, ngapa cukup ka katakan network marketing. Kasulang bank ba join si ai pisah kat ne kini company dekhar ai pisah kat ne san hajar dan 10,000 1 Abril dapi 1 Abril piyok ke commission piyok pisah mantayo tengah saya lam bakla namar bang abang ni leadership quality ha katakan network mengalak ban convince beri basan te bun ki perlak ki biya join kai dalai bun perlak bo join datai company na po dekhar ujano te kamut ke jingsak keno kawan baik sangi para lokal kan na taro OIP kan network marketing kedik bonlong kan last option ni kena semla iki bekerdu kam kerdu jam ban yelek join ni kini kijat company namar ngiu balangat ilade kalau kum ke kam trekam pebak kaneru bakal atak asyak keno Henry dak lem juga ngampat judan kita ke company dengan seng nalojong kalau baik bang join ki company ki benabar na kata kadau ngasolong very anti network marketing but ngasolong very anti ban ya manipulate ya state revenue namar yala jong ngadai ubasiu tik ya ki state revenue nadu usnem arajar khatsau khatsan khanriu kidon ki record hang neru ngasung thu ba kum ngapan kiwi ka state yala jong ru ngakiu harai menta pat lalong baik kami kadi ka trok 6% ka state revenue ka poi baik sakpo jong kartu kat nengut ki minister Te Ba John kendian haba pila mi madan kumni hatu pidon jingmut bapin isimata ka kam san hima sima kam lara pidon ka jingmut nagunu ka parti thare kakam san hima sima ngarai rang ba shan kadai hadin bangayo ipalan dai hausnam arajar kar phara ka jingit NPP jonga ka basar khai kata kasnem namar ngala ikadang garo si posnem bat usar mukun mentala bat biang ugaro ki khasi jongi ki backbenchers ki khun tham ngamtip hakatu kapor kami hana badai ka parti UDP ka bamkwa banlong CM uba prestun ne kumno ngamtip ha ngamdon haka politics tabangan ong epi ko para khasi nadu 1972 bang yo ka state ndainan klem put klem sam yo ka state shia kemen to ho klem ka pata along kum ai jakaya phi klem ka pata kum ta he ka state along safar lupa 1972 ha kami ke MDA government lileng igum bakwa anam shushong Delhi talam lara ya uput usam na tahu phi menta nganrun ha ka jeli sain perthai na kanu ka parti ngan sarai tabakum banga persya kongres bah usnam ar hajar khat pra mentangan persya NPP bah ar hajar khat pra belenga persya kongres kalong ba lalong le don bor palat ka kongres hakit ki por kiwei ki bade kiwei ki kertong na ka we ka konsumsi kim julet kiwei ki konsumsi bani kun Andre boro ni ki pik khmat wi ban wan kun na ka ne ka dong ribhoi district ka jungi ki wan her bani kun ki ban kiwei district ni wi konsumsi khamtam ki riu he spa lan ni businessman halor ka ne ki ba ka jingi jo philan ne ki ba phidan ban ong thrai ka kum ju so thu jo ba shan kata ka jingkli jong phi ka dei ka ngasngo ka badon kamplan khubli shibun ta jingkli jong phi namar ka election ka ajan Pechane Haribhoi district jongi nadu andain thai nadu ikpa jongkong Agnes Kharsiyeng ba John Kharsiyeng ba majau ka bangitip ibala penyo ay kata land transfer at banya dai ka ri ka rat jongi ban namyo ki nongwei ma ban thiet te kituru kidi kinong sor ki yang election na po mau hati tamamen shwa ka long hartu ko por ba ki yang maki ngimpat yo ay ka district ngayo iba bayang election ha por ibhoi jongi udahi unong bhoi ba jidiran bai hajirang udai nang tinapo yap ngar yang sejirang bak di lepang try jongi nang nenom sning nang ta iba iki nulong ki bahing basem sini cepok boy ka kepok jongki mbaong no bun ki bahing mangai kendo ti balai pan hakini ki si postnem khatsan snem menta ngiu iba ki hespa ki ban yang hang ne hapo ri boy kadau kolong jing yang hapo ri boy nga kamu khona boy ngadong epi ba kari boy hi kadai ka economic activities kadon hangne nangta ka koridor ka khamai ka khali kalemti bania khayi kamai kaji batki Assam kalemti ya te kidon ki hespa ki bala ka vision ki kala khlan tha ki iba ladangan job election nang te na jirang ladangan job election nang te na hoti nanong po mo nari boy yang yu boy ki ong ai boy bit
ki ong kata kentin ndai mas ngorem ngadai kupau boy ki kena ita kentin taba totip ba this 2023 ngindai shu ki boy bi ngidoni ki leadership quality kumu ba Charles bandon spa dan pau ngayaro yo ba Charles ki issue jung ki best Meral bandon spa dan pau his leadership quality is good nada da onong ipi bahari boy ngindai ban island ikini ki hespa ki ban pendit da spa punwan yang nang ne on what ground punwan yang election hang ne hapo ri boy district te on what ground ba pi palat yang ni long ba pi plat ini kari boy ngalai i ba pi ka business one yang hapo ri boy nganu dong directly kadai ka jingshim chance kadai ka opportunist bikin yo job na pori boy yo syuki hapo sekretariat yo ban penyat doyong na pori boy bale namar ki deki MLA hapo ri boy ki jongi bale ngimdan syu kata-kata ki khana boy ki jongi ngimdan syu khana seng bhalang ki bal ayaw ban yeng ki bla sung thu bhai ka issue jongi syai ki ja ki seng bhalang kla di ban yeng election ki senior ki jongi nangta ngibun ki leadership quality ba shan bale ngin alat eta ki nongwei ngin nongwei sorry kan kentin nongwei ngam yut ngin besyu ban alat ki banabar te ban yeng election hang ne bale kan ja khla tang hari boy te namar ka don kan lap hang ne to tip ya kata ka business hapok kiling ba bun ba phila ban le baru dekhar ki kuari mau kini kitai phila ban decide ko lem kamal yan my contract ki mau hati lots of development riboy jungi te ngidi ban kala bamun bawat kan boy buit syu ngi haunu ar phulai ngindi ban alat ko para boy ngini jit u para snong para thau dau de na ko ka sin sir le ta ba para riboy te ngindi si bon ai kini ki badan sopet na sabar ka riboy kumbawa IP sa sikentin klaim lang samla shwan propose be dengan tho EP pimun ri hok se MP abam la ban long kata te sorry kan kata ikitu ki bayang na pori boy tambah sorry ngadap kan kumu tresnong nga tang long beri anti bagi banabar ke wani election hangne kadi ka babak labha tang hari boy ka kala kan ne bashan kadam kum kan ne ngam ji asngo no west ka sihil ngam ji asngo humal korwat ngam ji asngo sho west ka sihil shalong stan che bunong wei unong na bar snong unwan yeng nang ta ngam ji asngo hapo laim khra ngam ji asngo hapo nang thamai ngam ji asngo tang ne hari boy jongi to ngin ya pen job no ya ki lokal ki jongi ki sang bhalang ki bala i hakajing sakri paj ba jong phi to yemi paj ba no ngin dai support man ban sim namar phila sung thu bhai ka sha ka khian bat kini ki sang bhalang ro ngadong ba kini interfere nang ikane ka jing tu i ka revenue jong ka state ro khamtam ki sang bhalang na pori bhai ki jongi yo phidon khti ngim tip tabra phidon khti ru tengah nam alat hakane election dengan sei madan bat kerteng bat minister bat sang bhalang ru tengah ko ya phi ba kastit kadon hajing jenjar te nama ngis ngu thu te kum ki businessman kat noni suffer hababan export import ru ba shan menta yo chalan tang minister te phinong shu kumno tang uta MLA bani na kata ka consensi te hari boy ngin alat shu bakin wan yeng ki banabar la de bangin jit iki sopet boy ki jongi hi teto bajon khoble shubun ya ka por ka ba koridor ka jongphi ba khantam mi kini ki jing ai ki jing mut ki jong phi ki jing persngo snap ki jong phi ningis khambo pai ba haden ka jing batai la ne ka jing phliu jung mut ka jong phi ka ba phikwa pun kran ningis kham bo pai ba hiun bishar bo pai ba hiun so thu te khoble shubun ba jon ne ka por ba koridor ka jong phi sa ji sen ngi ai ka jing kit pokir wiang ni phi ba phenang ya khmat ki kam ki jong phi ba ai ki jing thu ki jong phi kim poisa ka thong ba phindang la shu ban sakri kumuta samlarang ba jong ka dong ba them ri phoi khnang balang kan tiu shu ikari phoi go chungi khoble shibun ba jon kublai shibun ba shan epi ogari boy news ei kat ni la phoi shika bakon ngi kham parlok hatin ka jing kran jungi ba jon ka jing batai jung ba jon kadai hi ka jing start ka jong phi pai ba ba phin sap thu iki jingmut ki sambo ki ba ba jon wa jingmut ane ka por parang jungi te ngimdan shu de kumwei pe ba khani ka por ni la por shika bakon ngau shan shla na kari boy news khoble shibun